Batisi TV Lone Rashapi da ka Frank Motors ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish Ordar mapi ninwan ramani hakir dobyeng jongpi Ki bahayeng hasem kila yam kthang bad yam paj donun kan badang sei ya ka med badang sa jong ki arngut ki shipara na Negrims Hospital Shillong pan penkit no shalayeng shanongra hadin bala pendep ya ka jingle post mortem daki doktor kini ki arngut shipara ha ka ba iwei ide ikentei ibadang sausnem karta bad upara jong i ushnrang ubadang arsnem karta las suba bakila sya penyap hala ujong ukpa ubala tip kerteng kum Jefferson jana hagamit jong ka las ngiu blei ka lai potarik ubna jemang arajar arpuar hagadong wakti kabadan hakasnong nongra nonglum kasnong kabadan hakapsor jong ka sor shlong ya ka met jong kini ki arngut ki shipara lalap na ka wei ka jaka klau ya ka bada tip kerteng kum ka lau kenti ka badon hakani hi ka shnong haka steps ngi ba ar jong ka lai puwei tarik ubnai jemang ar hajar ar puar ki pulit ki bala penlong ya ka jing twet ka bajor ki layok kem yo Jefferson jana tang haka por janmit hadin ka jing twet ka bajor hakani hi ka jo kasngi ia ka met badang sa jong kini ki arngut shipara an satep don buram hakas ni palei ka ar tarik ubnai jilleu ar hajar ar puar